baju kerjaan yang anak kapor, teh kali kapor ngawan ben pau jupi ma banyak tu ipi. Ba kadang kau kapos ma kapos iba apa YouTube amtip lai jenda ini amtip lah kadang lu amkan mau sudah teh saya pe ima pi ba kadang kata kapos ni ima teh ya kaba iong ba iba dan ila ni amban tiket ini kong man yakun nak artiang constituency ngani tu ipi ngam dai kebriu ke bastat ke banang ngam dai kebriu ke ba rekam iungan dai kebriu ke basubal lama ngam soya hap kadan ngarang tuk na iki samla namar banga angnut bahaya ka jing song suk song nganya ka jala mo khnang baki samla ki mi chakmat iala diri lenga klemut raban ongkom ta itu iba bu ya ketuka pus ngom ha dilit no ba namar ba ngami hap kadan eru emban long kata kanong mi khamat jong upat ba denga de tang kare upat ba ngawan ban pensai phikum kare upat ba da ka jingut ka jingnam ka mensim ka jong ama ya ka jing ya ka jing syam ka jong a te mde ra banga ong bangan mi banga kwa tiket batsa ka wengan oip hapren ka jimi jong ah media ki ong banga kwa pa kamai spa mo nga ka jing syanga ngam don ko YouTube channel la diru nga post bi da tang hai Facebook page jong a te lembah ka jing rap jong ki parolog mo kami ke video jong a kum to ma dengan su oip ngami kum karang li kar juki ma ka badon ya ka jingmut ban le bha ban ye im halang barok mo ngami ban su pensyai ban kesong thui ki pa ba na mar ngai I ba ka jing ka dum ha ka jala jongi ka don sibun ba te batsa ka we ya kitu ki bapli ki pam sing tenat mo ya ka jingkren jonga mlele ya kata mo te ngam la hi ban penhun yo baro te ka kentin hi ka bang don nga kren ya ka ka bang ayo I mder bang ong bang don ya ka kerdan bang ka wa ya ka tiket te kum ka rupet ba ngadon ka jing suk ya ha bang ai ki pet ba jongi ka no ka jing lui ma ki ban sak ta ba de ha ka imlang ka salang ya ka lawai ki khun ki ti ki jongi nganong I phi kat ba phi le kat ba phi snobit ma phi upat ba henre ngami hang ni taman pasar jimut ngan su ang I phi nai bo I ki we kadon jungi kadon kamen sim ba serang jungi kadon kamen sim ba klan jungi kadon bangin perkhat ya ka kalawai jungi wat bo I ki we pinchu I ki we baki roi ki par baki yo ya kata karoi ka par ki yo ya kata ka jingmen toy henry pade nap deng si pralak kendalak no riulak nyulak ki badan hakani ka jalan jongi nyanget ba silak ki dei ki bayo jingmen toy bat baro hi ki dei ki badu ya ka jingmen toy dengan ong ye phi tangkan ni pa ba bai nginum dei ban pe ya ki we ha ba ka hok jongi ka don ha ka sulpriak ti jongi nginum dei ban pe ya ki we lada ki we tutip to ya benda ya kacaka kaputa to ya le to ya singgaram kacakat ba phia snobit ma hakata ka jing yu kardang ke jong phi ki he spa ki he saipan henry tangka we ngawan ban ong in phi ki pai ba be bangin dei ban snow her ya ka jing long duk ma ya ka jing long duk ai ba kin snow he to ki ba yo ya ka roi ka par jong ki henry hakka ba kudi ka dei ki khon jong ki ka pateng jong ki ro kin par lang kumba par manga ubam yo ya ka ta ka jing hoi jing par lada menta pai ba be ngin yang bat sapoi gopor leng bakas pa bom hok bagin sapar ngami kum kata karupan ba nama ngasno khia ba ngasno tho yalade baladawan kayap ka im ma hakan ka jala be jongi ka bakin nowai kila tur shakmat ma banyu khun banye la teng ma kimdon shu ka jingre kimdon shu ka jing snow bada kung wei pa na takadaw ngami kum kata kari upat ba ban pensong tho lem yo phi upat ba dang khindit ipori ba biang te ngami namar bang akwa an pensai chopi ban pensong tho lem yo phi ma ki pat ba ki bom so tho ba pli ma ndre kitu ki bala so tho la pa ki ba biang garoi ka pa te ngam ong ki te namar ngangi ma balada ka yin jong phi garoi ka par enda ka jella bro ka wei ka hapan par ni hapi ban par lang barok mendai ta manga bapar mendai ta menu bapar henry leng bakas pa bom hok ma ka ba upat ba uyo nakasoka ma nganget banda poi kapor mga maphiru ni hapi ban ya par lang namar mendai datang ba ka yin jong phi ka bit ka biang kan nompa mga kabadai karupat ba ngaim ngayap nga syong hangni ki khon jona ki miyo la ki bapli balek sunu ki syong hangni ma
ngai lo paro hi nangi ki badan dia kata kaspa kapor ki boni ki ban kut hangi nama ban ong yi bangin respa halu bangin demi sabar nam tarai tapi ketu kan ni ki balapan mi sabar nak jela jongi tak ndala poi jelangi hakata kerdan bangin ya par lambar dengan mi cakmat kum kata karu ba hakata karu kom bangan pensyai pi ke ba ha bakapor kadang biang kadang biang sakindir kadang biang lamar kum ke jiwisam kum ke jingi jonga sibon ba ki bajela ki balanul berkop iya ki pai ba bai jongi kamtam yangi ki rupet ba kan no ke jing sale ben la kama i hatem motor ba ukenjat owe udukhar ya owe upli ukhasi ubara bat ke playo ule kumni katangam kan masuk kala bende ha jar pusau ni ha usne mayu ngam kan masuk ma te kakam hai ka men sim jonga takada wa mi sakmat ban pensyai pi ki pai ba bai ki ba Kelemlah bapli baniyang ma hari ini nong snow pele kata kajingla jong kita ki badon ki ba baniyang mentah ki bayo ya kata karoy kapa batat enda ka jelam mi khalaya ka hapan pangi hapan parlang baro te tangkum tahi kuble shibon kuble shi hajar no kuble kurku ya pi baro